Te phi ïathuh ïa ngi phi act kum ei ha Khawah Nongsor? Hangne ka film Khawah Nongsor te nga act kum i nonghikai kein. Nonghikai. Hooid. Te kumno ïalade haba phi la peit ïalade ha video? Tip nga iphiar hate da leit peit kane ka film Khawah Nongsor namar ba sha pyrthei nga leit ïew mo te da peit hapoh film pat nga act nonghikai. Ot bot khyndai nonghikai shisha? Em, khyndai ra. Phi sngew kumno ba paidbah ki kynhoi bha la poi ha kpa ki kpa comedy? Te da poi ta ki por ki part comedy te nga itynnad. I hun shisha ban peit ïa lade ruh. Ha ka film Jingim phi act kum ei, ha Khawah Nongsor phi act kum ei? Ha ka film Jingim te nga act kum i lok jong i Phira. Te ha kane ka Khawah Nongsor kum i nonghikai. Te ha ka Escape phin sa ïohi mo. Nga act kum i. To phin sa ïohi ha ka, ha. Ha ka Escape ruh. Nga don hooid, nga don nga act ka part. Hooid. Hooid. Nga khlem poi tang ba nga act hi ha ka part ha ka Escape mo. Te phi i kumno ïa ki paralok jong phi, paralok Jaiñtia jong phi, kumba Sandeng, kumba Jimmy. To kiba pynrkhie bha ïa ki paidbah. Hooid. Nga itynnad hate ïa ki comedy mo. Kum jong u Jimmy, kum jong i Sandy Salehe. Itynnad te ban peit. Haba phi long kum nonghikai, phi sngew kumno haba phi hikai ki 200 ngut ki student hapoh ka college? Tu por te mo, leh kumno haba ban se ban hap act hi kum i nonghikai. Kum nonghikai kum ki student mo. Nga kyiuh hi khyndiat khyndiat tang ba da act pat sngew shlur hi. Te ki briew phi hadien ba phi la act film ki ithuh ne phi peit sha hap ne? Ki ithuh hi, ki ong ba ïa nga, ei Khawah Nongsor. Haba ngam dei ba act Khawah Nongsor nga act kum nonghikai ruh hynrei shait pynta mo sha ïew. Kaei ka jingsneng namar ba ha kane ka film ki student kiba wan class. Hynrei ki leit enjoy bad ki kumno, kaei ka jingsneng ba? Hangne ka film te a jingsneng hi mo namar ba kim dei ban leh enjoy bha te kine ki khynnah skul, khynnah leit class. Kim dei ban enjoy than te ba leit sha class ruh. Haduh ki feel exam. Hooid. Ki feel kumno ka, ma kane ka film kane Khawah Nongsor. Te kaei ka jingsneng bad kumno ki sngewthuh? Ka peit kane ka film te i kajuh hi Khawah Nongsor bad Nongkyndong, Khawah Nongkyndong. Te i kajuh hi. Te kaei ka jingkyrpad ïa ki paralok jong phi, kren na ka Pnar, kren na ka Pnar, ki Pnar, kren na ka Pnar. Nga kyrpad ïa ki paidbah ban ai jingkyrshan mo ïa kane ka film Khawah Nongsor. Kren na ka Pnar, kren na ka Pnar. Klam na ka Pnar. Ha. Nga kwah u mo u kyrpad ïa ki paidbah u ai jingkyrshan lane wan peit ïa kane ka film Khawah Nongsor. To wa ïohsuk ha kane ka film Khawah Nongsor, ai jingsneng ko ïa ki khynnah skul. Mo enjoy mo, wa lai sha class. Yes, good.